Kyrwit tyngeh ki lehnoh Houthis ïa ki bynta jong ka ri Israel, tang mar ïa kut sangeh ïasiat bad ki shipai ka ri Amerika. Ka jinglong jingman ha kine ki khyndiat taïew ba la dep ka la sdang thanda bad wandur biang hapoh ka ri Israel hadien ba ki shipai ka ri Amerika ki la rai ban sangeh ïasiat sha shipor bad ki lehnoh Houthis kiba dei trai napoh ka ri Yemen ha ki bynta jong ka duriaw bah ba saw, ha kaba mynshem snem ki lehnoh Houthis ki la rah bor bad bom naphang ïa ki lieng bapher bapher kiba dei ban ïaid lyngba ka duriaw bah ba saw, kaba la pynlong ïa ki shipai ka ri Israel bad ïa ki shipai ka ri Amerika ban leit bom ïa kitei ki lehnoh Houthis kiba leh ïa ki kam pyntriem. Kumjuh ruh ka ri Amerika kum ka dak ban ïada ïa ka ri Israel, namar kitei ki lehnoh Houthis ki la pynlong ruh ïa ka jingleit ther bom kaba bunsien sha ki bynta jong ka ri Israel, kum ka dak ba ma ki ruh ki dei kiwei na ki seng ba kyrshan lang para seng kieng atiar. Dei tang da ki khyndiat sngi ba ki shipai ka ri Amerika ki la rai sangeh ïasiat sha shipor bad kitei ki lehnoh Houthis, kaba ki khlem kynthup pat de ban rai sangeh ïasiat lang bad ki bor shipai ka ri Israel, ha kaba mynnin ka sngi na ka liang katei ka kynhun lehnoh Houthis ka la leit ban ther missile biang ha ki bynta ba kongsan jong ka ri Israel, kaba la wanrah ïa kiba bun ki jingjulor ha ki bynta ba la leit bom da katei ka kynhun seng lehnoh, kaba la wanrah ba kiba bun ki riew paidbah kin mynsaw jur. Bad kawei ka kynthei briew ba la don 55 snem ka rta ka la duh ei ïa la ka jong ka jingim ha katei ka jingleit ther da ki lehnoh Houthis la kam ka tnat ïada ri napoh ka ri Israel. Halor katei ka jingjia na ka liang u nongai ktien ka kynhun Houthis, kata u Brig General Yahya Saree, u la kam halor katei ka jingleit bom ka kynhun jong u, bad u la ong ruh ba ka kynhun jong u ka la leit ban ther da ki missile ba khlaiñ bor jong ka hapoh ka ri Israel ïa ka Lod Airport lyngba ka jingïarap U Blei jong ki. Ha kajuh ka por u la kam ruh ba ka kynhun jong u ka la pynher ruh da ki drone ba la pynkit ha ki da ki bom ban leit ther ïa ki jaka ba kongsan ba la pyndonkam da ki shipai ka ri Israel. Kum ka dak ban siew kylliang halor katei ka jingleh da ki lehnoh Houthis, ki shipai ka ri Israel mynta ka step ki la leit ban bom tyngeh lyngba ki liengsuiñ ïapom jong ki ha ki bynta jong ka ri Yemen, khamtam ha ki jaka ba la pynlong ktem da katei ka kynhun. Kumjuh ruh de ki bor shipai ka ri Israel ki la kyrwit ïa ka Sanaa Airport, kaba dei kawei na ki airport ba kongsan ba ju pyndonkam bha da ka kynhun lehnoh Houthis. Na ka liang ki bor ba dei peit ka ri Israel ki la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkhia ba katei ka jingïarai sangeh ïasiat ki bor shipai ka ri Amerika bad ki lehnoh Houthis ka lah ban pulom noh ha kine ki khyndiat sngi ki ban sa wan, khamtam ha ki bynta jong ka duriaw bah ba saw, lada ka kynhun lehnoh Houthis ka dang ïai leh ïa ki kam pyntriem jong ka.